Paralog, alay gani sangap ya ki kubor na kitub jing tip tila da pimpat subscribe ya gani ke channel. Subhawan subscribe kenang pinup yo ya ki kubor ki bandangwan. Kat kum ki kubor haka arpu praterik kunaitung. Don jing tmu ban penkiu syaka AIIMS. Laong kesorkar pedeng. Nyau pulai teli ki kam doktor. Palai teli hani grim. Hadu nyau pulai teli ki kam doktor. Kilai teli ha hospital sorkar pedeng. Kabadon hamau diang-diang. Kata ha North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science ni Grims nalor ki weipat ki kam ki basa thli kane kalapau ha ka jubab jong ka menteri khna ka sorkar pedeng ka badai pek ya ka tenat ka koj ka khia ka doktor Bharati Pravin Pawar ha ba jubab ya ka jinggeli balawan ra da UMP ka Lok Sabha uba Vincent H Pala ha ka dorbar liur ha ka sengi thoding kat kum ke jubab jong ka menteri lai thu balabha chi spa sau phun riu teli na ka banta ki kam hikai bat na kine riu pu arteli kidai ki balai teli ha ka ju ka rukom labha riu pu kendai teli ki kam na ka banta ka grup A bat ki balai teli ki long ar phulai teli na ka banta ka grup B labha kendai spa kat prateli bat ki balai teli ki long shispa san kendai teli na kabanta ka grup C ki kam balabha ki long lai spa lai kendai teli bat ki balai ki don nyup sau teli na kabanta ka kam grup C MTS labha san khu prateli bat dei hang ne ba don satia kano ka kam ka balai teli ka ba kham snyo benyau ka long banaki shispa nyo teli kam senior resident doktor ki balai teli gilong san pu arteli bat na ka banta ki khandai pho teli ki kam junior resident doktor ki balai teli gilong ar phuai teli kini ki jingkhen jing dia jong ki kam ki balamang bat ki balai teli ki dai hadu ka ar phuai terik unaitung ar hajar ar phulai ha balakhen kelum baro ki kam ki balai teli hani grims ki long lai spa khandai phuai teli halor ki jingkali jong uba pala ka menteri kalai thu ba ka sorkar pedeng kam don jing thmu satia ban kentiu ya ka nigrim sya ka kerdan jong ka All Indian Institute of Medical Science AIIMS halor ka jingdon jong ki nongwan sim dawai lani OPD ka menteri kalai thu baha ka sisnam duna ya ka lai lakngut kinong pang ki bajuan sim dawai nani grim halor ke jingdon jong kinong thia pang lani IPD kaloong ha ka sisnam duna ya ka khan riu hajar ngut ki briu ki bajuan thia pang ha ka te ka hospital shu halor ke jingkali ka dongut kinong trai contractual ki don hani grim ka menteri kala jubam bahadu menta don tang uai u konsultan u batrai contractual ha ka ju ko por kala jubam ba ki don kinong tray ki bala penrungkam leng ba ka outsource basis kuleshbun sa ko pat ka khubor na ka jingkhang dam ka khlam COVID-19 pau perthei ki sap rwai ki sipara na nong talang ki arngut ki sipara na ka sinong nong talang mission ka bahap ha amla rem constituency West Jante Hill District kala pau perthei ha kar kom rwai na du bawan ka jingkhang dam ya ka perthei bro ka wei na ka jingwan ka khlam COVID-19 ni ki arngut ki sipara ki dai ki balatip kerteng kumka mardi ki thei rembui ka badai ka para bat ka hun ikai rembui ka badai ka henmen kasab jong kini ki arngut ki sipara kala pau perthei hadin bayo sim benta ha ka singying audition ka bala penlong da ka film Dhaka eskap bantem haswas imli production channel kumsi benta banjit nong ruai ban roi ha kane ka film Dhaka excap ka badai house nem ar hajar ar pho kat ba kadang perking ba ka jingkhang dam ha ka perthei bro ka wei namar ka jingwan ka khlam COVID-19 ha kini baro si para ki lapen pau ya ka sap roi ha YouTube ha chwas imli film production ka jingjit ban roi ningkong ha ka music video ngalayo man na ka film jing im ka balade pelaj ha uno pra arjar ar phuwe hadin kata kamardi kitei rembui kala sajit menruai saha ka music video siteng lenti na ka film khowa nongsor ban ruai lang bat uram sucheng
ka balapoi pala si million view hapo si benai ha YouTube channel kat ba ka hun ikai remboi ka layo ban ruai ha ka jing ruai jalebi jong ka film Brother of Scope ka balakot palat million view ha kini ki arsnam hadin balatep ha YouTube channel kini arngut cipara ki layo ban wan sakhi dala ki jong ki khmat ya ka film kho wa nongsor haba lasdang ban pen i hapana liar juai ban sngap ya ka jing ruai si teng lenti ka ba ki paj ba ki latem haman la ki thluying haba ikren bat ka mar di ki the ka la pen pau ya ka jing snokman haba ka jing ruai si teng lenti ka bala ruai bat uram su chiang ka lapoi si million view hapo si benai bat ka kermen bakan dang yai ruai susu kat ba dang mi kisngi kala yathu ba menta kadang pule hasnong hanong talang bat kandang teng man ruai la dadon kiba dang khot ruai ka kat ba ka hun ikai ka badang pule kumju hasnong nong talang kala yathu ba kalanang ban ruai kadai namar ba kalas dang ban ruai haying mane bat haka jaka badon kejinge tho bat hakiren san katem kaput kala yathu ba ka jingyo ban ruai lang haka film jing im kadai namar ba kalayo ban yer ruai lang ru haka jantia Gotland Henry ki klem poi syaka thong namar kiwan baar kublai sibun ngin sai sempat ha kiwe ki kubor